Haka khat pra tarik no pra ar hajar ar pusan ki Khynnah Bible class jangka Catholic Church Puriang kila penlong yaka Iaid Pilkrim pilgrimage touring ningkong Shavan Rame Institute of Rural Training and Animation mau pedang. Kinong hikai jong kini ki Khynnah kila ya lam ki shakalbari rengkat ki jingduai pusan bat ki jingruai. Hadian kani kila yo ru bandet jingo ya ka wei ka yeng ka balabu ya ki dur ki ba pen i shapang ka jing im jang ka Maria ka kemi jang ublei bat ki Khynnah kila yo jing shampang shibun leng ba kani. Ki Khynnah kila yo ru bandet jingo ya ka Don Bosco Museum Maulai Shillong bat kila dap da ka Jingkmen ban yo i ya ki dur ki dar ki ba harukom. Andai kila pendep ya kani ka Iaid Pilkrim ki Khynnah kila yo ban yat kai bat yalek kemen sngau tenat ha Jingkmen Garden Smith Shillong. Da ka jingerap keluit men sim na ka benta ka jinglut jingsep ha kani ka sngi na uba Kor Blasius lawai bat ka kong nangshle war ki Khynnah kila shim benta ha kani ka Iaid Pilkrim da ka Jingkmen bat jinghun men sim. Namar skap sama. Namar kino kibriu kiba sa'ba ya kading na bat ki ba sa'yap kading na kidai kinong pop bakraw. Tuem kidai kinong pop bakraw. Nama kata kadaw ya jisuru nang tan tim besar kala nyau ya uba udai ubri. Rumah am dan kata ay pas ini isu uba ya kading na uga ya kita ang am ba up na. Pas atu kalau hal kami ke beru na ka brio ka bakot na ka bakop na. Bakot ka bahak. Kalau i longkum mapi ko mangi ta kami. Ha. Kaya yat lang sa tahe. Kaya ta. Tang balase na pedang ta don kibrio ki bam ken mau snil ta. Belang mi ben ong na ami kisula.